Ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council hynne ka janmiet ki la bteng biang ïa ka jingleit khanra jong ki ïa ki nongkhaïi bad ki nongdih drugs ha kylleng sawdong jong ka nongbah Shillong. Ha kaba na ka liang jong kine ki dkhot ki la leit ruh sha Jwlupara u drugs bad ïa ki briew kiba pyndonkam ïa ka. Ha kane ka jingleit khanra na ka liang jong ki dkhot ka seng ki la ïoh ban kurup, na kane ka thaiñ ki la ïoh ban kurup ïa shibun bah u drugs bad ïa ki briew kiba pyndonkam ïa ka. Ha kane ka jingleit khanra na ka liang ki dkhot jong ka seng ki la lap ruh ba na kine ki briew la ïoh ban kurup, ki la ïoh ban kurup ruh na kine ki briew kiba dih bad kiba khaïi drugs ïa ki tiar pynmynsaw kum ka wait, ka tari bad kiwei kiwei. Oi. Berat na. Berat kan sa ïoh tam hir la pait lut. La ïa beh subeh ïa te hynrei ïoh. Yang madien, yang madien. Sei ni, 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 ni. Sei buang ni. Sei shu, sei shu, sei shu. Asho ka pisa wat. Pisa bat ame. Ha? Oh, no, no. Ni ruh me yang tu. Shu, yang kam sini, shu, yang kam sini, shu. Oh, tu ruh dang don le. Oh, la. Khala ka sini. Kita kan jadi na to. Benang bang, kan dekat kumut. Tenang ba, mar ngar na pyndekhar, ibai te yang haru. Kumno me ïa dus, kumno me ïa dus te. Ibai to mai rap emen ïoh ini to. Dan tu kena puluh hi benang pyndekhar. Dikusi. Kami me supply sa sa supply. Supply sa sa, semua keluar sa nustai supply me. Sa me supply. Naduh mynno mem la supply drug mynne? San bnai ma. Mynno ba hikai mem san supply drug mynne? To. Lap biang me sien em. Terus tu hi me. Ma. Tang li tu indoor em, lap sien te. Ma. Mer midi em. La pyndonkam tu mar inject num no. Na me pyrkhat ha me jong le.